Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Tnat food safety jong ka East Castles kalalap bun ba ki Marbam ki balakut por bala dia kawai ni Dukan head ni ka departmental store kabala tip kum ka all market departmental store kapadan ha Howell Road Halaban ka Tnat kala lumdot ya kini ki Marbam ban le ka kam Habai keren bat ka Assistant Commissioner jong ka Tnat food safety ka kong DBS Mukhem klethu ba ka Tnat kan sale ka kam ban penstom ya ki try Dukan bat kawai na ki jing penstom ka bandingkong kadai bandan kuna ya ki kat kum ki section ni ki kendon jong ka Food Safety and Standard Act kawai ni ki section ka bala pengat ya ni ka Dukan ka section San Pupra ha ka ba ka kuna kan om duna ya ka arlak tengka ka kong Mukhem kala maham ya baro ki Dukan ki bade Marbam bagi di ban pej bha bat kim dai bande ya ki mar ki blakot por bat kim dai ru ban bo khle lang ya ki Marbam bat ki wei pat ki mar ki bom long ban bam kala ong bakat Tnat kam shim la shong thia thai Henry na kapor sa kapor kala le ya ka kam jong ka ban nek khandra ya ki Dukan ba pher pher Remove with this remover, no? Mungkin yang hendak tahu ini baik. Kan tip open ni. Your signature. Ka tu ka shulong ka way na ki routine visit jongi ka bangi julet ki ni officers jongi ya let man ka por ti ka le jar khat ba ka jing le jongi ka ni ka sien ka lap ni shiket ba ha ki tu ki expired food items ting ila take action accordingly ko maga de ban ya ka dukan ngin num kham tin re ka action ka bon board ka long ba
ngin file ki cases namar ba ki tu ki items ki lalong palat la bon chwa palat ngin file be ki case ki ya mentahi at this point of time kan kadi ka fine ngin kan ha ba section 58 ti jong ka food safety and standards act tingin sa pet ka ka ban but pa de ti ya ka benta ka mit ngin la sho ban pendep namar ba ka labon palat tin re ya ka ingin sa continue yang assignment step pa de ban de ya ki documentations baro ka ti kani gede ka way na ki routine work lani ki kam jongi bangi le na ka por mri ka ba thamai kade ka bangi jule na lor ba ngi le fi ki samples ban test la ban check apo lab la ki bet ki biang ne em ban pelat heyawan nang tangi don ru ya kini ki routine inspection ki badon kong kini tenang ta pade ngi don chibon ba ki kam ki ba ngi le ken kaba ngimla sa dia ban jer kerteng namar na kawai kala continue sa kawai pat then re pide ban song thu ba ki officer jongi kim de ki ba shu song thya thai re ki le na kawai ka jaka sa kawai ka jaka kat kum badon kam ban le ikini ki te so happen ba phile lam namar ba berbor hi ngi tre jar jar te ke sulong ba phile lap te kala sulong na tangkat ta tenre ka teru ka warning na ka benta jong ki we ki dukan na keleng saudong jong ngala banong ka state hi baro ko we mde tang shani kan de sha garo hills kan de ha keleng saudong baki de ban shimkhia ban check ya ki stop ki jong ki te namar ba kan ni ya na ka por te kum ta ke haba ke dang ki kim pat de ki dang long negligible ni dang map iki ngidang educate iki ngidang sneng iki tenre anda haba kalalong palat pade kini haban chim action iki strictly ka fine ha ka be day but kanye te kala kot hi ya ka lak te la da pisha nga ngan chu pet ngan refer pi ka section 58 ka penalty ka bade kat kum ka section 58 ka long la kum nu kam dunai ka arlak ka fine ti kata ka di tang ya ka we ka section tingin dang don le sia la sai dah ba ngila ya pendep ya kini baro ko maka de ban long le si ka la ban don da ki ki section ru ki ba kini kin ngat ti ngin sa pet kat kum ka jing sha jong ka kam ka khubor ka bang kwa ban ai leng ba ka kani ka jingwan jong pi kani ka jan met ka long ba nga maham ya baro ki bati kini ki dukan marba mardi kani pi iman tagas ngi ke ki retailer ngi khot ki retailer te ba kini baro ki de ban check ya ki mar ki mata ki ba ki don dukan namar ba ki de ban bu ya ki hakar kombu ru ka don ka arrangement jong ki bam ki di ke de ban long ka ba biang kat kum ka jing batha jong ka an tenang takim de ban ya clear ya ka edible and non edible items ka ba bam ka bomba ka taru ka de ko tenang ta ka ba ar ka long ba kinum de ban don ki expired food items ki dukan nang tapade ya ki niki tea stalls ki cafe ki restaurant bat ki we bade ki ni ken haban check ba ya ka jing khoi ki jing suba ya ka kwat ka khya jong ki niki staff ki jong ki nang ta ya ka rom ya ki hygiene mo ka je ki zat ki kli ki snyo bat na dong shanong ki ni ro ki long ki badon ka madu kata nang ta pade iwe ki de bandon ya kane ka food safety license lani registration kat kumba sha ka kam kat kumba jingdon kam jong ka section life away iwe jong kane ka food safety and standards act but lada mdon license ka penalty ka long henry buna he jail but ka laban kot adu san lak